Hi guys, welcome back shisien. Kumba phi la i ba nga man ka por shu post beit ito ito mynsiem. Mynta sngi dei kawei ba ngan post na bynta ka 21 tarik. Te kumba phi la tip ba ka notice thong ha kata ka sngi. Da phi leh kata ka sngi ban leh ïa thong. Peit kane ka video khyndiat, ba phi sngewthuh khyndiat. Shiphang kine ki ar tylli nano phin jied. Te kane ban ym loss. Namar kane ka ïa thong kan dei beit 81000. Maximum ka dei beit kumta. Te namar ba phi la tip hi jingheh pisa jong satia te kam dei shuh kai. Te kane kan pynlong beit ïa baroh hi kito ki briew kiba ïa thong. Ba kin dei beit ban shim 910000, 810000. Kata dei kawei. Te kata dei kawei tip, dei ban tip kata ka sngi. Ba bun briew ban shim beit 1000, 1000 kin pan beit kumta. Te kata ka sngi kynmaw beit ban shim 800 lane 900 lane 1000. Te namar sa ma kumto ban rit pisa beit kata ka sngi. Te sa da peit bha kaei ki daw ban rit pisa. Peit kane ka video haduh da kut khnang ba phin sngewthuh khyndiat. Ïa kane shuwa phin leit ha kata ka 21 tarik ha ka shnong Narwan. Te sngewbha peit kane ka video haduh da kut khnang ba phin sngewthuh bha khyndiat shaphang ka jingpynshai jong nga hapdeng kine ki ar tylli khnang ba phin ym loss. Okay. Lada phi leh kata ka sngi, kumba phi leh ba man ka por, satia dang shapoh. Ym dei tang snieh. Te sa ma kumto pat bunsien tang snieh beit. Kata ka daw long kata dei kawei ka disadvantage jong u sa ma kumto. Te ka jingkhun kan dei beit kaba best. Bad kane kan dei beit ka sngi kaba ma bha ïa u sa ma kumto. Namar satia dei mynsiem ba dang beit shapoh. Te sa pat te tang hajrong. Te kane kan dei beit kawei na ki pyrshah bha ïa u sa ma kumto. Te ngim lah ban tip ïa un ïap ne kumno. Te shu peit ha kata ka sngi long kumno namar ba lada ki ïa bit beit para khlieh mynta. Te dang lah hi ban im hynrei da pynlait khlieh pat te. Kut. Kumba phi la tip. Te ka point kaba nyngkong ka dei beit ba satia dei masi. Te dang beit shapoh. Ïa dang beit shakmet. Shapoh beit. Te jong u sa ma kumto pat. Te dang bunsien tang snieh. Te dei na kata ka daw ka dei ban tip ïa uno phin jied ha kata ka sngi. Te namar ba bunsien hi ki pynlait haba ki ïatur ki pynlait khlieh. Te da pynlait kumto te satia te ym pher lano lano. Te ym rem ra. Kata dei kawei ka dei ban tip. Te da pynlait ka mut satia ym pher ra. Ym pher shuh ra. Phin ïatur beit. Te tang da la leh ne ki trai kumno kumno tang kata ïa. Ym sa pher. Te tang te la pynduna bam ne pynmareh. Pynmareh than ha kata ka sngi ban ïatur tang kita hi lah ban rem. Hynrei te ym pher shuh ra. Te ym rem ra kata ka sngi. Te dei ban tip ïa kata khnang phin ym loss ïa ka pisa. Te haba peit ïa masi ba kham bit ka bor ruh. U biang satia ka bor te trai ka bor te dei kajuh. Te sa ma kumto ruh dei uwei na kita ki snar ba shait dum hynrei ym da best than haduh katta katta. Te nyngkong hi dei ban tip jong satia. Te kata ka sngi uno uno ba ïa thong satia jop beit. Te uno uno ba ïa thong na sa ma kumto dei ban shim pisa ba duna. Te ym bit re ban ïa thong 1000 la 1000. Ïa thong beit 800 la 1000. Kata dei kawei. Lada jop ruh phi ïoh bun khyndiat. Lada rem ruh phin ym rem bun. Te phi dei ban tip kata. Te lada phi peit kane ka video tang kata hi. Nga kwah ban tip, nga kwah ban pynshai ïa phi. Te sngewbha like, subscribe kumjuh khnang ban ym miss shuh ïa kino kino ki jingpynshai nangne shakhmat. Video ba ngan pynmih man ka por. Khublei shibun.